kani kadege bati CCTV bat phidang pet yaki khubor baman kasni balwan rasha phidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong ringkat bat ka Orange Nissan Lums Ho Pho Shillong wan bantiet yaka Kali Datsun Redigo bathamai kabas kem bat biddor Armut kirawon hagalai terik urisau arajar arpo kilalap bat yok kwai ya ka wiglung khot kejat beriu na ka wa kenchi step wa ablay kabodon hagitan jong kasnong langpa ka bahap ha Southwest Khasi Hills District kat kum kathamai khobor bal yok lum le yathu ba kala don ru ka jing suba ba kani glung khot kejat beriu ka la ru bandai jong ka samla banisha sangdiar ka bala sha rong ha ko umsaw na nong ston ka bala jaru ha ka arpo santerik unailor arajar arpo Henry hadu menta layo jingtip ba 4 la setia ban pentikna lagani gelengkhot kejat beriu kadai ni em jong kani ka samla ka bala syarong ha ka umsaw na nong ston kat bana galiang jong ki bor sinshar ka Southwest Khasi Hills District kila pha ra no ye kani gelengkhot kejan shanong ston Civil Hospital ha ka bayidai bat kani na kaliang jong ki bahayeng asam kani ka samla ha ka South Trik Urisau arajar arpo kila lej ban pej ye kani gelengkhot kejan bat hadin bakila bisar bha kila kentaj ban kam bakadai jong kasamla banisha sangdiar nong nong rem ba pi la re ban pensicha bu kadai ka khon yo pi ti de na ki tersem bat sim dia jan ni ki bahayeng sem ni dang li wat ki sasteo ai bang lap ne ni na pat sokon metam taksi kan di wat ba hadu menen na du ba kapor ba kaja pi nen bukan hawa kenci menen ni le hawa kenci